Kaktin ke jong blay ka ong pi long kamlu ka perthai ong kaktin ke jong blay lada pin pule no Matius kalau nong ka pasan ka khat ba khat lai pin lap ya kata ka ong kumnen pi long kamlu ka perthai telada kata kamlu ka kelablat da ei on pen bhapat ya ka nadu kata om don kamshu ya ka Henry tang ban bret no shabar bat ban yu ya ka hapo ki kijat ki breu ong kaktin ke jong blay habangi grand shapang kamlu ngangai skema pis ngau tu kamlu ka dei ka jing mat habangi shet ike jing shet habangi shet ike jur gino ki bangi ngi shet ngi jo ai ya gani gamlo bandon kata ka jing mat ka jing bang haka ka tin ga jong blai ka pen suriem haka jing im ga jonga bo jong pi bangi ngi longkum kata kamlo hasla jong ni ka prothei ang ka tin ga jong blai kam tam lai ki bala nge hau trai manga bat pi ngi long kata kamlo jong ni ka prothei ang ka tin ga jong blai ko ki bangai ki jong trai ka don kam yang ai pi ban bu ya gani ka jing kli hato ngilong na em kata kamlu jong gani ka perthai haga jing em ga jonga ba ga jong pi ngilong na em kamlu jong kata ka perthai kadon kam yang ngai pi man examine yala ka jong ga jing em ga jong ab jong pi ne ngilong kita ki bala kelab lat haga jing em ga jong ab jong pi ne ngilong kita ki jing dum haga jing em ga jong ab jong pi ka khten ga jong blai ka ong mangabat pi ngilong kata kamlu ka perthai ngilong na em kata ka jing shai na mata ki wei ngilong na em kata ka jing mat na mata ki wei ka jing im ka jonga ba jong pi ki wei ki ba yo i ka ki yo mat na em kumba pi ayo ka to kumlo ha ka jing ta ka jong pi ha ba pi shet jing shet ha ba pi yo ka to ka jing mat ka ba bang pi sngo hut ni ka jing im ka jong pi ha ba pi bam ka to ka jing bam ki wei ki ba yo i ka jing im ka jonga ba jong pi ki wei ki ba pet ka jing im ka jonga ba jong pi ki yo na em ban mat yau jisu na ka jing im ka jonga ba jong pi ki yo i jisu na em ya ka jing im ka jonga ba jong pi ngi long na em ka ta ka jing mat na ta ki wei ka ne ka surkhtin ka banga bat pi ngi kren ki mat na em ya ka jing kurku ki mat na em ya ka jing bha nengi long pen ban kita ki mau jing thut na mata ka jongki kata ka bangi mat na mata ka jongki ka long yo la se ka long ka jing mat ka ba thang ne na mata ki wei ka don kam yang ai pi ban perkhat ha to ngi long na em kata ka jing mat ka ba bang na mata kita ki wei ha ka jing em ka jonga ba jong pi ngi long na em kata ka jing mat ka ba bang na mata ka jongki ka jing em ka jonga ba jong pi kum ki bangai ki jong trai ka don kam yang ai pi ban don ya ka ne ka jing mat ka ba bang na mata ki para marjan marpa na mata ka shnong ka thau ka banga wat pi ngi em kat shabangi ngi lek ka don kam yang ai pi ban don ya ka ne ka jing mat kum ba don ka tu ka jing mat ha ka tu ka blu ban don ka tu ka jing mat ka ba bang ha ba pi ai ha ka jing ta ka jong pi ka don ka jing mat ka ba bang ka jing em ka jonga ba jong pi ka don kam ban don ya ka jing mat ka ba bang langi ya sharom shaneng langi trengi kita langi let chigino gino gijaka mga mapingi let ka don kam ban don ka jing mat bagi wei kin yo i ka jing kerku ha ba ki mat ya ka ha ba ki mat ya ka ka mulu ka jong pi ki don kam ban yo i ka jing kerku ba ki don kam ban yo mat yo jisu na ka jing im ka jong pi ka jing im ka jong a jong pi ka don kam ban long ka ta ka jing shai na mata ka ne ka perthai la pin pule na ka khat ba khat sau pin ong pi long ka jing shai ka perthai ong ka ten ka jong blai teng teng ka jing im ka jong a jong pi ha bang la long kita ngi nong but ki jong trai jaka ngi long kita ka jing shai na mata ka ne ka perthai ngi long pen ban kita ki nong ka dum na mata kita ki bompat itu yo Chris ka jing im ka jong ki pet se kita ki dang long kum te ki but hana yo jisu tang baga jing im gejagi kadang long kum tei kadang long palat ban yangi ki bompat but yo trai wanam ai baga jing im gejang pi kan ka dum ya ki wei wanam ai baga jing im gejang pi kan sina ken ro nam ta ki wei ma ki wei ki nom yo i jisu ya ga jing im gejang pi ka jing im gejang a bajang pi ki wei ki don kam ban yo i yo jisu ga jing im gejang pi namar habang ila pedang yo jisu ga jing im gejang pi wanam ai bo syaitan un control ga jing im gejang pi wanam ai bo syaitan yo jakai ga jing im gejang pi henry to ai bo jisu un im hapo jong ab jong pi khnang ba kita gi wei ki ba yo i kin yo i jisu aba phile e gano ka kam kin yo i ba phile e ka kam ba phile na du do not ba kam sim aba phile kran e ki mat e jing kerku aba pi kran ai ba nga ba ping long ga jing shai nam ta gi wei ai ba nga ba ping long nuksa nam ta gi wei kin e ke baro ka ba nga ba ping le ai ba long nuksa nam ta gi wei namar la ngi long ka ta kam lu ka ta ka ba kelap lat ka kten ga jong blai ka ong onam dan kamsho kita ngamlu ke kelablat setang ban bread no wanam ai ba pipi kelalong kita kamlu ke kelablat wanam ai ba pin kelalong kita kamlu ke kelablat ba kibriu kin bread ba kibriu kin yo ya ga jing im ga jang ap jang pi
Wanam ai baga jing im ga jong pi kan kalablat kum kata ka blu ka bom don kata ka jing tes saka hendai to ai ba pi long kita ki kun ki jong trai ki badon ye kata ka jing mat ki badon ye kata ka jing bang ki badon ye kata ka jing sngo hun haba ki breu ki wan ban tes nangan api de namar kata wat nam ai ba jing em ga jong ab jong pi bangin kalablat tang chi teng por bangin man thai tang chi teng por bangin kala mau jing thut pan ban na ba ta ki wei ro hendai to ai bangin long kata kamlu ka badang tes ka badang bang kat badang tes kat badang bang kat badang mat kat badang tiang kat badang mat kat badang hun to ai ba jing em ga jong ab jong pi kan long kum kata kamlu kan ka ba ki breu kin yo ye ga jing hun to ai ba jing em ga jong ab jong pi kan long kata ka jing shai na mata kita ki badang sa ka jing dum ki bom pat itu yo jisu ga jing em jong ki bom pam itu yo trai ga jing em jong ki makin itu kan na ga jing em ga jong ab jong pi de na mar kata bagin don kam man long kata ka blu hasla jong pati kat bang nang don bagi we kan yo mat yo chris ga jing em jong ki bagi we kan yo mat yo trai ga jing em jong ki bagi yo mat ga jing gar khu ga jong trai bagi yo mat ga jing pha ga jong trai kin yo mat na na ga jing em ga jong ab ga jong pi kan mau kata bagi don kam ban yo mat yo trai na ga jing em ga jong ab ga jong pi ka jing em ga jong ab jong pi bang ngi em man la ka si kata ka de bagi ki hab ban yo mat yo trai ga jing em ga jong ki de na mar kata ai bagi jing em ga jong ab jong pi kan long kata ga jing em bagi we kin yo ban mat ga jing gar khu ha ga jing em jong ki ha bagi pet yang ni kin yo mat ga jing gar khu ha bagi yo i ki kam bagi le kin yo mat ga jing gar khu ha bagi yo sngo sur tin ga bangi kan kin mat ken ga jing gar khu kin mat ken ga jing bha ga jong trai ga jing em jong ki khnang ba phin long kita ki khun ki jong trai ki badon shisha ya kata jing mat ha ga jing em ga jong pe ki badon shisha ya kata ga jing shai ga jong chris ha ga jing em ga jong pe ngai skam pi osngo ni ga khten ga jong blai ki shakri ga jong blai bala don na pleng jong pe ki badang long shisha ki badang long tang ha ga kerteng ki nong bot ki jong trai henry ga jing em ga jong ab jong pe kadang long ha ga jing dum kadang long ha ga jing ka dum kadang long ka mau jing thut na mata ki wai phai no shok trai ni ga pot pen pet no trai ba menta pin rai kut no ela ga jong jing em ba pi pin long ga jing mat kata kam lu ka badan ye ga jing mat sa chi sin pat na man tau trai ba pin long ga ta ga jing shai nam ta ki ta ki wai bom pat itu yo trai ga jing em juki rai no el ga jong jing em yo le se pila yai no man shwa pila long ko ta kam lu ka bala kala blat compare one pat show trai ba pin don pat sa chi sin ye ga ta ga jing mat de tang hau trai ba pin don ye ga ta ga jing mat sa chi sin anam pinam yo jing mat nang no henday light na ka ba pi wan pai show trai sa chi sin anam don bala ban ai pi jing mat la da pinam wan pai o trai la da pinam don ye ga ta ga jing mat utrai don kam shu e pin mar pim don ye ga ta ga jing mat pim don ye ga ta ga taste henry kata ga jing mat api kala du no de namar kata la da pi sngo ba ga jing em ga jong pi kala du no kata ga jing mat kala du no kata ga taste kila du no ya kata ka jing shine ga jing em ga jong pi pila long pan ban ga jing dom nam ta ki wai pai no show try un ai biang e pi kata ga jing mat bo try un ai biang ne pi kata ga jing shine ba pi pin long ga jing shine nam ta ki wai ba pi pin long kata ga mlo nam ta ki wai ngai skam ba ga ni ga long ga jing ga khu nam ta ga jong pi to bleu nam ga khu nam ta jong pi wai pe wai amen